Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Mar shu ong u Cristiano Ronaldo ba ka league ha Saudi Arabia ka kham lah ban ïa ka league ha America. Wan pynïasoh une u rangïalehkai na MLS sha Saudi Arabia. Kawei ka club na Saudi Arabia ka la soi ïa uwei u rangïalehkai na MLS, u Lucas Zelarayán, hadien ba u Cristiano Ronaldo u la ong ba ka Saudi Pro League game ka kham lah ban ïa ka Major Soccer League. Haba phai sha une u rangïalehkai ha kaba ka club Al Fateh ka la soi ïa u mynta na ka Major Soccer League, u la ïalehkai na ka club Columbus Crew bad ha ka aïom ïalehkai 2023 na ka Major Soccer League u la ïoh thep haduh 10 tylli ki goals bad hynriew tylli ki assist na 20 tylli ki jingïalehkai jong u na ka club Columbus. Bad mynta u la rai ba un leit ban ïalehkai noh sha Middle East, kata sha ka club Al Fateh. Kum ban shu pynkynmaw, une u Lucas Zelarayán u la wan pynïasoh sha ka club Columbus Crew ha u snem 2020 na ka club Tigers UANL. U Zelarayán ha ka debut season lane ha ka aïom kaba u la sdang ban ïalehkai nyngkong eh na ka club Columbus, u la ïalam ïa ka club ban ïoh khur syndon ïa ka MLS Cup. Shuh shuh une u rangïalehkai pdeng ba la kha ïa u ha ri Argentina ha u snem 2020 la ai nam ïa u kum u MLS Cup VMP. Une u rangïalehkai u dang 31 snem ka rta, mynta u la phai khmat ban leit ïalehkai noh sha ka club na Saudi Arabia, ka Al Fateh. Hadien ba u Cristiano Ronaldo u la pynpaw ïa kine ki kyntien ba ka league ha Saudi Arabia ka kham lah ban ïa ka league ha Major Soccer League lane ïa ka league ha ri America. Te paralok, tang kine ki khubor, nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.